Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U President Rangbah jong ka Khasi Students Union, u samla Lambok Star Marngar, u la pynskhem ïa ki nongkitkam bathymmai jong ka KSU NEHU Unit ha ka jingïalang kaba la long ha 18 tarik u Naiwieng 2022 ha Multi-Use Conventional Hall jong ka NEHU. Ki nongkitkam jong ka KSU NEHU kiba la shah pynthian smai ki kynthup ïa u President u samla Riches Malniang, u General Secretary u samla Puljohn Wanniang bad kiwei pat. Haba kren ha kane ka jingïalang u samla Lambok u la kren sngewkhia halor ka jinghiar arsut ka pule puthi ha kane ka jylla na ka daw ka jingshim sting jong ki briew kiba don ha ka bor synshar. U la ong ruh ba ka daw jong ka jingtroiñ jong ka jaitbynriew katba nang mih ki sngi ka dei namar ba ngim shym la lah ban bat ha lade hi ïa u lakam bad la shu ai wai sah ïa ka hok ha ki briew kiba nabar. U la ai nuksa da kaba kdew ïa ka skulbah NEHU, ïa kaba ki trai shnong kim ju ïoh ïa ka lad ban long kum u khlieh duh jong kane ka skulbah, hynrei ki briew kiba shong ha ka kyrdan kaba ha khlieh duh dei kiba nabar. Ngi phi iwei pa iwei, naduh ki EC member kiba ju don ha syndah ban ïatynrong lam lem na bynta ka jingbit jingbiang jong ki samla pule kiba don hapoh skulbah. Hooid, nga sngewbynnud ba ngan ïeh kum president, hynrei ka por kam shah shuh ïa nga ban don ha skulbah, bad nga sngew ban kyntu kynpham ïa phi iwei pa iwei ba dang don hangne, ba phin nang ïabit ïabiang, ba phin nang ïatrei shitom, ba phin nang ïaroi parum pareh ha baroh ki liang, bad kaba kongsan tam eh ba phin don ka jingïeit para ma phi, para Khasi kumba ong, ba don hangne, la phi don ha kino kino ki hostel, ha kino kino department bapher bapher ruh, kata ka dei ka thong jong KSU. Bad nga ngeit skhem ba ki nongïalam bathymmai kin sa nang lah ban pynïalam, ban pynjanai shuh shuh ïa ki kam kiba dei ban leh hangne hapoh skulbah. Kaei kaba pynsngewtynnat ka long ba dang khyndiat sngi ba ngi pynbeit kyrkieh ïa kine ki program bad ki jingjied nongkitkam thymmai, ngim shym la poi pyrkhat ha por ba ngi pynlong ïa kito ki jingjied nongkitkam ruh ban poi ki samla pule haduh 200 ngut tam. Ka la pynsngewsarong bad ka la pynsngewtynnat ïa ngi ba phi la poi haduh katto katto. Don ki para samla kiba dei napoh Saint Edmund's College, napoh Saint Anthony's, kiba la ong lypa ba mar shu ïoh hapoh NEHU ngin don beit ha syndah bad KSU. Kata ka kyntien kaba pynsngewtynnat haduh katta katta bad nga ngeit skhem. Ka jong ha burom ka jong kiwei, ha sor ni nongkyndong, phi kan sa lei jingim kaba kordor, U Blei ha ngi la ai ïa ka ngin da ñiewkor, ym ban shu ïalehkai. Ngi dei ban hun ban pdiang kumba la jer la thoh, ha la nusip la jong ym ba ngin khoh ïoh. U Blei u ai ka mon laitluid ban khih ban ksat, hynrei u tip kano ka lynti ban ïaid. Ki sap ki phong ba haruh kam ïa ngi u ai, ba ngin trei ba ngin ktah, ba ngin khih ngin kamai. Kumta ngin pyndonkam hok bad ngin sei madan, da ka mynsiem ba shlur ngin ïeng ban kiew rynsan. Kong, balei ma phi ong ïa kata ka kyntien ba ki dei ki paradoh parasnam la jong? Kumno phin kren ïa kata ka kyntien? I ong ba nga tip ba kin dei ki khynnah kiba duna ha ka jingpule jingputhi. Te nga buh ïa ka jingkylli, i ong ma phi dep na ei PhD ka jong phi? I ong nga dep na JNU. Te ong phi dep na kaei? Phi leit open category, general category? I ong em, nga pyndep, nga ïoh lyngba ka bhah jong ka ST category. Nga ong tang ba phi ïoh na ka bhah jong ka ST category, kumno ba phi kren beiñ ïa ki samla Khasi ki jong ngi kiba wan lyngba ka weightage? Kawei ka long ba nga kwah ban ong ïa phi ba hynda lashai shisngi ruh, ynda phi la bat ha ki kyrdan kiba pher ba pher, to ïai kynmaw seh ïa kata ka snap ba paka la jong, bad ngin kynmaw pat ban ïatylli, ban kyntiew ïa la ki jong, wat ka long kano kano ka khep ruh. Ki dang bun kiwei kiwei ki samla na kiwei kiwei jaitbynriew, ka dang long diverse, bad ka jong ka por ka dang wanrah ïa competition spirit. Nga ong kata competition spirit ka la kut sa ha u snem 2001 hadien ba ka Mizoram University ka la mih. Kiwei kiwei ki state ki la ïoh ïa ki jong ki jong university, hynrei tang ka state ka jong ngi ka dang pynneh sah ïa ka kyntien North Eastern Hills University. Ong da phi pule preamble jong ka NEHU, ka ong kumno ban cater ïa ka need jong ki briew kiba shong ha ki riewlum jong ka North East. Hynrei kane ka kyntien ka kut noh ha u snem 2001. Bad mynta pat ngin pynthikna ba kane ka kyntien ha ka preamble jong ka NEHU statute ka dei ban dei to cater the need of the indigenous people of the state of Meghalaya. Tang kane ka kyntien ngin ym shim ïa ka por, nga ai khublei ïa phi baroh. Ngi ngeit skhem ba phin don ha syndah lem bad ngi na ka por sha ka por. Mait shaphrang KSU NEHU unit, mait shaphrang ïa ka KSU baroh kawei, bad mait shaphrang ïa ki khun samla pule jong ka ri bad jaitbynriew Khasi ba don ha skul ba NEHU. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Ngi don lang hangne naduh samla Raymond Kharjana, u Additional Secretary jong ka seng, samla Rapor Nongrum, Assistant Finance Secretary, samla Shining, ba dei Assistant Education Secretary, ki para nongïalam ba la don lang hangne naduh ki nongïalam jong KSU Mawlai Circle, kyrpang ki nongkitkam naduh President jong ka NEHUSU, President jong ka Hynñiewtrep Hostel Union, bad khamtam ïa kito ki samla kiba dang shu shim ïa ki kyntien ban nang pynrhem, ban nang pynskhem shuh shuh ïa lade kum uwei na kita ki dkhot ba shet hem nalor ka don lypa ha kane ka skulbah jong ka NEHU. Hynrei phi la enroll pat sa shisien ïa lade ha ka skulbah jong ka jaitbynriew, kata ka dei ka Khasi Student Union. Kyrpang ïa phi iwei pa iwei ki khun samla, phi wan na ki shnong ki thaw kiba pher bapher, na ki thaiñ kiba pher bapher, phi wan ban ïalum lang bad ban wad ïa kata ka jingnang jingstad nangne skulbah NEHU. Nga sngew ba kum kane ka jingïakynduh lang ka long kaba donkam haduh katta katta ban wanrah ka jingïajan, ka jingïadei bad ka jingïasngew shipara hapdeng jong ngi kum u khun Hynñiewtrep. Nga shu pynkynmaw ba ha u snem 2006 ha u bnai Nohprah, nga kynmaw KSU sna treikam, KSU ne kam pat don ha utu ki snem. Ha por ba nga dang wan ban pule hangne ryngkat bad samla Donald, ngi la pyrshang ha utu ki snem la bun bun tylli ki bnai, haduh bnai ba ngi ïoh admission hangne. Hynrei ka shem shitom haduh katta katta ba ngin pynlah pynkyim, pynïeng ïa ka tnat treikam jong KSU hangne ka skulbah. Te tad ha shuwa ban kut jong u snem jong 2006, ngi don tang kumba 10 ngut. Bad ha kitu ki snem ki don ki jingpynwit ban ong ba balei shah ba ka KSU kan ïeng rasong nangne napoh skulbah NEHU. Suki pa suki ngi la tyllun ha jingtreikam kita ki 10 ngut. Bad kiba shimti hadien nabud haba dei ngi la pass noh ruh ngi ba ki la nang bun pat ki khun samla. Ka mat ba ka thong ba ngi shim ban pynïeng ïa ka KSU ha utu ki snem ka long, ngi kwah ba ki samla kiba la dei lypa, kiba la sdang ban ïam ka thied jabieng ka jong ki, khamtam ka jingnang jingstad, ngi kwah ban pynrung ïa ka mynsiem ïa lade ha ki khun samla kiba don hapoh skulbah NEHU. Kaba ar ka long ba ngin peit ngin khmih ïa jingeh ba bun ba ki khun samla ïakynduh ha ka liang ban wad ïa ka admission nangne napoh skulbah. Hynrei hapdeng jong kita ki jingïaid lynti, ngi kynmaw ba wat kine ki hostel kiba don hangne ruh katu ka por ki bun ki bym dei ki kyrteng na ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki dang sdang ban tei kita ki hostel thymmai. Ha ki por ba lyngkot ngi la pyrshang ïa ka ban ai jingmut ïa ki nongpeit nongkhmih nangne napoh skulbah NEHU ba ki dei ban jer bad ban suit ban shor ïa ka kyrteng da kyrteng kiba dei ïadei dur bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewkmen ban ong ba ki nongshimti hadien habud ruh ngi i ba ki pyntyllun ïa kata ka rukom haduh ba kan urlong. Bad kata ka dei shi bynta ka jingïaid bad jingïadaw ïa ka snam ba kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki Kiba bun ki khun samla nga trai kiba dang wan pule ne hapoh skulbah. Ïoh lehse phim tip mynno la sdang bad balei ka Khasi Students' Union ka mih. Ym hangne skulbah ïoh hynrei ha ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ki samla ba wan pule ne hapoh skulbah ha ka snem 1968. Da ka jingmut jingpyrkhat kaba rangbah, da ka jingïather jingïatai sani kaba kyrpang, la bun tylli ki sngi bad ki taïew, khatduh khatwai ki jia kata ka kyrteng Khasi Students' Union ha u snem 1978 jong u bnai March ha ka 20 tarik. Bad shi snem kynthih ha kito ki por, ka issue ba khmat tam ba ka KSU ka shim ha kito ki por ka long ba thik tang mynta kita ki jingeh jong ki samla pule. Ngi nang don ka copy haduh mynta kita dorkhas ne ka memorandum ba ka Khasi Students' Union ka phah sorkar. Bad kata ka long ka pynpaw ïa ka jingbym rong ryntih, ka jingbym beit bad ka jingbym biang ban pynbym thikna ïa kata ka paidbah ne ka scholarship kaba ma phi ruh phi dang ïoh haduh kine ki sngi. Hynrei kaei ba pynlong pat ïa ka KSU ban jam pat sha kiwei pat ki issue kiba ktah ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi im ha kum kine ki sngi jong ka juk jong ka jingsynshar bad te kynjri jong ka jingpyrkhat ha ngi, kata ka juk jong uta u social media ne technology kaba thymmai. Bad nga pyrshang ban peit ki jingjia bad ki jingïathoh, ki jingïa comment ha ki social media teng teng, ngi i ba kiwei pat ki jaitbynriew na shabar ki pyrshang pat ban tei pop ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei ngan shu ïathuh, ngan pynkynmaw ïa phi kum ki samla. Haba nga pynkynmaw ïa kata bunsien bunsien ka jaitbynriew jong ngi ka klet bieit ïa kaei ba la dep jia. Ngim ju pynlut jingmut ban ong ban tih bniah ïa kata ka history, ïa kata ka pakit kaei ba la jia, bad balei ki khih ki ksar, bad balei ka mih kata jingtyrha bad ka mynsiem ïarap khun samla ki sngi. Ki snem 1979, sa wad bniah ki jingjia ki snem, ka jingshah thombor, ka jingshah shoh bad ka jingshah leh tomat jong ki jaitbynriew jong ngi ha kiwei pat ki jaitbynriew, khamtam na nongbah Shillong, ka jur haduh katta katta. Dei haba kum kata ka por, hapoh jingïalam jong Bah Michael Syiem, President jong ka KSU ha kato ka por, da ka mynsiem ba shynrang la rai rangbah ïa ka ban hiar sha madan ban ïakhun pyrshah ïa kita ki jingjia, bad ban ïa pynïaid bor, ym tang da ka bor jabieng hynrei wat da ka bor met ruh ha kato ka por. Bad kata ka tyllun bad dei lyngba ka jingshlan ka jingshlur bad ka jingkut jingmut ka jong ki ba ka pynshynrang bad ka pynkynran dien ïa kiwei pat ban thombor ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Haba nga ïoh ban ïakylli ban ïasyllok bad Bah Michael Syiem, nga ïathuh khana ba ka district jail ha kato ka por la dap da ki nongïalam jong ka KSU kynthei bad shynrang. Ba bun ki samla kynthei ba kitkam KSU ha kato ka por hapoh Central Executive Council. Haba ïakynduh ïa i Vice President barim jong ka KSU, i ong ka don ka jingsat, ka don ka jingbitar haba ïohi da la jong khmat jingshah thombor bad shah ñion kum ka jaitbynriew ha kato ka sngi. Hynrei ïa kiba jia ha kine ki sngi ka long pat teng teng ka long pat khongpong. Tang shu jia ki jingjia ba malu mala kum jynthut ne kum buh kjat ïa u dkhar thneng, i ba kum social media kan pynthei bad kata ka jingïakynthoh, jingshah kren, shah kren laiphew jait laiphew tam. I sdang ban ïalam bakla ïa ki bun bah kiei kiei. Hynrei ha kum kane ka sngi nga kwah ban kren ïa kata ka khamtam ïa phi khun samla. Ym dei tang ïa ki dkhot jong ka KSU, hynrei ïa phi kum ki samla jong ka jaitbynriew ba ngi dei ban sngewthuh ïa ka nongrim bad ïa ki tynrai ba balei kum ka jaitbynriew jong ngi hap ban ïeng kumne ngi ïeng mynta. Lada ym dei don ïa kata ka mynsiem ban ïakhun ban ïada, nga ngeit ba kam shngaiñ ïa ngi ban ïalum kumne. Ka Kan syier ïa phi ban ïalum kumne. Hynrei ngi shngaiñ ban ïalum kumne. Namar haduh mynta ngi dang ïai bteng ïa kata jingïakhun ban pyneh pynsa, ban ïakhun na bynta ban pynïeng daw, pyneh rngiew ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kito ki samla ki dang pynkynmaw ïa ka jingrwai ban pyneh la riti la dustur. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi kum ki samla, to pyrkhat bad to buh ka jingmut, to pyrkhat ka lade shimet. Mano ban wan ban pyneh pynsa ïa kita ki riti ki dustur? Hato kam dei ka kamram ka jong phi? Hato kam dei ka kamram ka jong phi? Kane ka por kaba ngi mareh ha kane ka spah snem ba 21, kaba dei ka juk jong ka jingïabeh shaphang jong kata ka jingnang ka jingstad. Hynrei hapdeng jong kata nga kwah ban ong ïa phi kum ki samla, ngim dei ruh ban klet ban pule ïa ka history jong ka jaitbynriew. Lada ngi klet noh ïa ka mynnor, ngim lah ban saiñdur ha ka mynta, bad ngim lah ban peit ban pyrkhat ïa kaei kaba sa jia lashai. Ka shong ha phi iwei pa iwei kum ki khun samla. Phi wan hangne nga ngeit phi wan ban pyntbit bad shim ba kane ka dei ka madan ban kilan, ym ban kilan met, hynrei ka madan ban kilan ïa ka jingim ka jong phi, ban pynpruh ïa lade, ban pyntbit ïa lade. Bad ngeit shisien ka sngi lyngba ka jong phi khun samla ne, U Blei u buh kyrpang ïa kata ka bha ha phi iwei pa iwei. Bad ngi don ka jingkhmih lynti ba phin sa long kita ki asset kiba kordor ne uta u maw kordor jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ngi sngewthuh ba kane ka skulbah kam kdup tang ïa kita ki samla jong ka jaitbynriew, ka kdup ruh ïa kiwei pat ki jaitbynriew kiba don hangne ka thaiñ shatei lam mihngi. Hynrei hapdeng jong kata nga sngewbha ban ong, ngi donkam pat ïa ka ban pynjanai, ngi donkam pat ïa ka ban shut jabieng ïa lade, ban pyni ba ngi ruh ngi lah ban tam ïa kiwei. Tang ha khyndiat sngi nga nang wan na katu ka, don tu ka North East Olympic Games hangtei hapoh, hangne hapoh Sai, nga nang ïa shong bad utu uwei u rangbah ba dei na poh Nagaland, u ong jaitbynriew Khasi ki rit briew palat. Nga nang peit ïa kawei ka race, hynrei nga shu kwah ban ong tang kane kawei. Ngi lah ban rit ha ka rynïeng, hynrei ai ba ka jabieng jong ngi kan heh, ai ba ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh jong ngi kan khraw na bynta ban pynim ban pynneh ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar nga ju kren barabor, lada ngi shu ñiew ïa kata ka jingbun jong ki paid, ka jingpopulation, ngi la rem lypa. Ki dang bun te ki nongtrei jong Indian Railway, ki dang bun kita kiba ïakhun ïa exam class 12 hapoh Bihar ban ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei ngi don pat ïa kata ka quality ka jong ngi ba long shynrang, kaba ngi dang tang ïa uta u Saihon ba dang mih trep na ka thymmei jong ka mynsiem pyrkhat jong ka jingïaleh jong u Woh Kiang Nangbah u Tirot Sing. Sngewrem lada kum ki samla, haba ngi im ha kum kane ka juk bad kane ka spah snem, la ngim don ïa kata ka bynta kaba paka tam ba ngin ai ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ka don ka jingartatien bad ka don ka jingma kaba khraw. Namar ba kum kine ki sngi nga ïohi ki kmie ki kpa, ki lynga ki pisa, ki jaw mat ïa la jong i khun, ki khun samla la dep dep jingpule ki lynñiar, ki artatien ïa jingbym don kam don jam. Hynrei nga sngewbha ban ong, kita ki dei ki jingeh kiban phrang bad kiban kdew lynti ban pynthikna lade ngi hap ban don ka mynsiem ïakhun. Ka jingïakhun ka hap ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingnang jingstad. Ka jingïakhun ka don ruh ki khep, ngi hap pyndonkam da ka bor met kum ka jaitbynriew. Hynrei ba kongsan ka long ngi hap ban bat pat ïa u lakam la ka long ha kano ka bynta ruh. Ngi don kat kane ka skulbah tang kane ka skulbah. Kata ruh ba kam dei ka skulbah ba ka dei nongkynti jong ka sorkar jylla. Ngi la ju pynsngew ba ka dei ban don noh da ka jong ka State University. Hynrei kata 10 snem, to ñiew ma phi, katno ngut pardoh parsnam jong ngi ban long u khlieh duh jong kane ka skulbah. Ngi la ai wai sah ïa ka hok ka jong ngi. Ngi la ai wai sah ïa ki bynta bapher bapher ha ki briew ba na shabar. Dei ka jingai wai sah ka jong ngi ka pynlong pat ïa kane ka jaitbynriew, ïa ka la jong ngi, jylla jong ngi ban hiar ha sut ha bun bah ki liang. Ka kyrdan jong ka pule puthi, ngi nang khmih lynti ba kan poi sha khlieh ne sha pdeng ha kum jingïaid jong ka por. Hynrei nga ong ba ka kyrdan jong pule puthi hapoh jylla jong ngi ka radien kum shymprong. Ngi pyrshang ban wad pat ïa ki daw tynrai bapher bapher. Hato ngi duna haduh kano ki khun samla jong ka jaitbynriew jong ngi ba kin lah ban paw shakhmat? Bun sien ngi duna ki lad ki kabu bad ka jingbym don kita ki policy na ka liang jong ka sorkar. Te haba kum kane ka ïa, bad kum kane ka khyllipmat, nga sngew ban ong haba nga kren ïa kata, ngi donkam ïa ki khraw pyrkhat, ki khraw jabieng, kiba ïeit shisha, kiban mih, kiban kha nangne na poh skulbah, kiban saiñdur ïa ka lashai lashisngi bad ïa ka jaitbynriew bad ïa ka lawei jong ka jylla hi baroh kawei. Namar haduh mynta, lada ngi ïakren ïa kata ngi hap ban kdad beit shata ka jylli jong ka saiñ hima sima kiba ban ïa la kam ha poh Secretariat. Ba ngim shym la ïoh kita ki leaders, ngi la ïoh tang kita ki dealers kibym ju pynïoh ïa kaei ka jingeh jong ki samla pule. Sahkut kita ki bai bam bad kumta ter ter. Tyrha ki samla wat tang ban wad mission ne. Ki hap ïa khih, hap ïa ksar na ka liang jong KSU ne NEHUSU, hap ïa khih na ka por sha ka por. Ki leh aïu kita kiba don ha ka bor synshar na ka bynta ban saiñdur ïa ki samla? Nga sngew ban ong ka khia ka ngi pyrkhat ïa ki kaei jingjia hapoh ka jylla jong ngi. Hynrei ka don pat ka jingkyrmen ïa phi ki samla ba phi phin rai ïa ka bynta na ka bynta ka pateng kaban sa wan. Wat nym kut ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi ban pyndep ba phi la ïoh kata ka kyrdan master degree bad kumta ter ter. Hynrei to pyrshang pat ha ki bynta bapher bapher ka jingim ka jong phi ban tei ïa ka imlang sahlang bad phin khamtam ba phin long kita ki role model na ka bynta ka lawei bad ka lashai lashisngi. Ngi donkam ïa kum kita ki samla ban saiñdur ban prat lynti ïa ka bynta na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ka lashai lashisngi. Kum ki khun samla nga ngeit phi wan hangne phin ym hun tang phi la pynïoh ta ka kyrdan, phi la dep ïa ka master degree, phi don la ka thong ka jong phi. Hynrei pdeng jong kata ka thong ka phi don, pynthikna ïa lade ïa ka jingtrei shitom, pynthikna ïa lade ïa ka jingkut jingmut, pynthikna ïa lade ba phi don ïa ka bynta kaba khraw ha ka jingim jong phi. Bad kita ki jingangnud ki jingphohsniew jong phi kin ym hap na suit khlem da don ka jingtrei shitom. Bad to pynlong ïa lade ba ka jingïaid lynti ka jong phi phi hap ban kam sha shiliang jong kata ka wah. Bad hapdeng jong kata ka wah ka don ka lad, ka lad lad kaba shyrkhei bha. Ka shong ma phi ba phin nang kumno ban bun ïa kata ka jingkieng. Ynda phi la dep bun ta jingkieng ruh ka shong ma phi kumno ban ïaid. Lada phi hap yn sa rong ta ka lad lad jong ka um. Lada phi nang ban ïaid phin poi sha shiliang jong kata ka wah. Bad phin sa ïadei ïa ki bynta ba phin pynkmen ïa ka ïing ka sem. Bad nga ju pynkynmaw ïa kane. Nga sngew sarong tang ba ong ngi la don hapoh skul bah ngi. Hynrei pynrit ïa lade, pyndem ïa lade kum kita ki samla ba tip briew ba tip Blei. Bad kynmaw ban ong ka burom ka dei sha i mei i pa. Ka don kawei ka jingjia ha ki snem. Ka don uwei u khynnah samla u wan pule sor Shillong. Ki mei ki pa ki dei ki nongrep. ki bym nang tang ban thoh ka kyrteng ruh, phah thoh kyrteng ha ka union da ka kyrteng kmie. Jia ïa u. La rat, la wan, la kmie ki pa pdeng ka jingduk jingkyrduh, la kit ka ram ka shah. Ban kyrshan skul la jong u khun. Ka don ka khep ba ki kmie ki phet ïam rem sha la shnong. Da ka jingjaw mat ba u khun u kyntait u ong ba ngam ithuh la jong ki kmie ki pa. La kiew kata ka jingsngewsarong bad la kiew kata ka jingnang ba ngi don kata ka kyrdan jong ka jingnang jingstad. Kynmaw, phi lum lang ha kum kane ka skulbah, ha kum kane ka sngi. Nga tip shai ba nga ngeit kiba bun hangne kim dei tang na sor Shillong, ki wan na district bapher bapher. Phi don ki sah sor Shillong, im tip briew bad tip Blei ban ïaid ka lynti jong ka. Haba phi pyrshang ban shah ïalam bakla ha jinglong briew, ban leh ïa kano kano ba bakla, kynmaw, thong phai kyrtiang sha ka lajong ka ïing ka sem. Ka jingpait pdeng, ka jingshah, ka jinglah ban shah jong i mei i pa jong phi ïa ka slap bad ka lyer. Namar kumno pyndap pynbiang ïa ka jingnang jingstad ka jong phi. Bad lada phi leh bakla, kynmaw, kan dei ka pop kaba khraw tam. Bad kan dei ka khyllipmat kaba pynïaw pynjaw mat shisha ka jingim ka jong ki kmie ki pa. Hynrei to siew kylliang ïa ki kmie ki pa da ka burom ka akor. To siew kylliang ïa ki kmie ki pa da ka nam bad ka burom, phi wanrah ïa ka shnong ka thaw. I mei i pa kmie, yn ym ong ïa phi wanrah ka spah ka phew. Ki kmen lada ki khun kin pass bha, kin wan shakhmat bad kin ïaid ka lynti ba dei. Kin sngewsih bad kin jaw mat la ki ïaid kynriang bad la ki khyllem noh. Nga kren ïa kata kum ka jaitbynriew ki donkam, ïa kum kita ki samla kiba kyrpang, kiba don ka jingkitkhlieh ban saiñdur shuwa da la rympei, ban pynskhem ïa la jong ka rympei, bad ban pynskhem, haba ngi pynskhem la jong ka rympei, ngi la ïa shi bynta ngi pynskhem ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad nga ngeit skhem ba kine ki samla kin ïatrei shitom bad kin mih kita ki samla kiban tam ïa kiwei ruh, bad ki kwah ban tam ïa kiwei. Sngewbha, mih noh bad dem diem ka jingpule ka jong phi. Kum ka seng ngi ïa ai mynsiem, ngi ïa puson bad ngin ïa don ha syndah ka jong phi kum ki samla pule skulbah, lada phi ïakynduh ïa kano kano ka jingeh ruh. Bad ri kyndong ïa la jong akor burom bad pynthikna ïa lade ba phi dei ka bynta kaba pynsngewsarong ïa kata ka snam ba kyrpang jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki samla, ngan ym shim shibun ïa ka por. Hynrei ki don ki samla ba dei ki nongïalam jong ka KSU bad ki bym dei ruh ki nongïalam bad ki shuwa pule. Hynrei nga ïeit ïa phi pyrkhat ba phin puson ïa kaei ka bynta kongsan namar phin leh namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad nga kwah ban pynkynmaw ïa kane kawei, ba ka mih kine ki sngi ki jingïakren sharum bad sheng, haba ngi pyrshang ban kren ïa ki issue bapher bapher, ka jingshah kynthoh, ka jingshah woh kjat, ka jingshah phah rep, kaba mih ha ki bun bah ki rukom. Hynrei nga ong ïa phi kum ki khun samla, ha kine ki 44 tylli ki snem ba ka KSU ka la tlun ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei, ngin ym pynturoi ïa kaei kaba ngi la pyrshang ban pyndep. Hynrei ngi shu ong ba dang bun ki kam ba ngi hap ban leh namar ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Bad hapdeng jong kata ka jingïaid lynti, kiba bun ki khun samla ki la khrew ka met. Kiba bun ki longïing ki la jaw mat ïa jingshah leh tohmet ki khun ha ki bor jong ka aiñ. Bad ka jinglen lade jong ki nongïalam bad ki khot jong ka KSU ka la don ruh ka kem ba ki la ïap hapoh madan ha kuli sorkar. Haba pyrshang ban ïakynduh ïa ki bahaïing ha ki khyndiat bnai jong kita ki nongïalam jong ka KSU ba shah siat ha kuli sorkar, ki ong ki shim tang ïa ka met, tang ïa ka doh. Hynrei kim shym la lah ban shim ïa ka nongrim bad ka mynsiem ïa ki khun jong ki. Nga kwah ba kata kan rung ha phi iwei pa iwei kum ki samla. Haba nga kren ïa kata, ym ba nga pynshit pynhap ïarah tiar noh. Hynrei ba ngi ïeng na ka bynta ka hok bad ka jingshisha. Lada dei ki nongïalam jong KSU ne ki bym dei ruh nongïalam jong KSU, phi hap ban skhem ba phi dei u dkhot jong ka jaitbynriew. Phi hap ban nud, hap ban shrang ban kren ïa ka jingshisha. Namar ngi im ha kum kita ki sngi, jingshah ïalam bakla, ka jingsngewthuh bakla ka jur haduh katta katta. Lada kine ki samla kiba don ha kum kine ka, ha kane ka skulbah kaba dei kawei ka shlem kaba heh tam hapoh ka jylla, phim pynskhem ïa lade ka jinglong ba kyrpang jong phi kum dkhot jong jaitbynriew. Ïano ngan kynnoh bad ïano na i ngan khmih lynti ban wan ban saiñdur ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka shong ha phi iwei pa iwei. Ban ngeit skhem lyngba kum kane ka jingïakynduh lang mynta ka sngi, kan dei kaba kongsan bad kaba kyrpang tam. Ïa kaba phin pyrkhat ha man la ki sngi, man ki ïa ba phi kam na kawei ka sngi sha kawei pat ka sngi. Pynthikna ïa lade ba ka dei kamram jong nga ban pynsngewsarong ïa ka jaitbynriew. Phi don ha KSU ne phim don ruh ym lei lei. Hynrei pynthikna lade ba nga dei don kum mynsiem ïa lade. Kam shym mut dei tang kita ki dkhot KSU kiba dei, hynrei phim don ha KSU, phi don ka jong bynta, phi leh ïa jingim ka jong phi. Leh ïa kano kano kaba bha tam. Namar ka jingbit jingbiang, namar ka jingsngewsarong, namar ka jingshongshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngeit ba U Blei un kyrkhu kyrdoh khamtam ïa ki nongïalam ba thymmai jong ka KSU hapoh jinglam jong samla Richard bad samla Purjor, ba kin nang lah ban pyntlun sha lyndet treikam nangne. Bad kaei kaei ka kam kaba long ha khmat tam ïa ka jingeh jong ki samla pule, ngeit ba ka KSU NEHUSU bad ki samla pule jong ka jaitbynriew kin ïa long kawei ka jingïatylli. Wat nym ailad ba kano kano ka buit ka bor ka bih kan tharia ka jinglong teh song jong ki samla pule nangne napoh skulbah. Bad kum barabor ngi hap ban sngewthuh, wat nym ailad ba kata ka saiñ pyrkhat jong ka politik kan rung ïa ki khun samla. Ba bunsien nga i ka pharia ki bynta bapher bapher. Phi dei ban nud, phi dei ban skhem. Lada don kano ka jingjia, phi hap ïatylli lang kawei. Phi skhem ma phi, ka KSU kan don syndah, khamtam ka seng KSU Central Executive Council, ngin tynrong ïa ka khia ka shon jong phi kum ki samla nangne napoh skulbah. Ngi la ïa tieng jingkhang la bunsien, wat shnong bah da ri ban ïoh noh ka VC ba dei na ka jaitbynriew ka jong ngi. Sngewsih ban ong, ngan shu ïathuh ïa phi. Kita ki dei pyrdoh pyrsnam jong ngi kiba shong secretariat, bunsien ki dei pyrkiang ki buh kjat. Ki khang 2014. Ngi la ïa tieng jingkhang ha por nga dang don shapoh Nongbah da ri te por. Don kiwei pat ki kam. Nga leit pynskhem shapoh Dawdon ïa ki syllok samla te. La pyrshang ka kyrteng jong uwei kita ki Khasi, katto katne ngut kiba lok, kiba lah ban shim ti ka kam. Sngewsih ban ong, ki jong ngi nadien ki tang tala. Hynrei kata kam dei ka jingduh jingkyrmen. Bad kam dei ba ong ki jong ngi kim lah ban shim ti ka kam. Hynrei teng teng ki jong ngi ki khlad para ma ki ïa pait ïa pra. Kata ka dei kawei ka bynta ba kum ka jaitbynriew ngi don, bad kum ka jaitbynriew ngi sa ïar ha bynta bapher bapher. Lyngba ka jong phi kum khun samla, phin rah ïa kata ka khubor jong ka jingïatylli, phin rah ïa kata ka khubor jong ban ïakyntiew ïa iwei pa iwei, bad phin rah ïa ka khubor ba ngi dei ban shim ti hi ïa la kam jong ka synshar khadar. Ngi im ha kum kane ka pateng ki khun samla. Nga ngeit ba ki samla ki dei ki asset kiba khraw tam bad kiba kordor tam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kin ïai, phin ïai long kita ki bynta ba phin rai, phin saiñdur ïa ka lashai lashisngi jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada kata ka bor bad ki ktien jong ki samla ka khlaiñ ha kylleng jong ka Bri Hynñiewtrep, ka jingkylla kan wan. Bad kata ka synshar khuid hapoh jylla baroh kawei kan sa wan bad sa shisien. Bad lyngba ka jong phi nga ngeit skhem ba ka khubor kan ym kut, ba kan ym, kata ka lyer kan ym beh tang hangne hapoh skulbah ruh. Lyngba jong phi phin pynpiar, phin pynïar, phin pashat lem ka jingmut jingpyrkhat sha kiwei pat ki samla ha ki bynta bapher bapher, ban khot ïa ki da ka jingsyieit jingsngewrit ba kin don ïa ka mynsiem ban wanrah jingïatylli, khamtam ba kin don ka mynsiem ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Blei Trai Kynrad un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei. Nang ai ïa phi ka met kaba shait ba khlaiñ ba phin nang lah ban pyndep ka jingpule jong phi. Bad to ïa minot, to ïa trei shitom. Bad ngeit skhem ka jinglah ka jong phi kan dei ka burom ïa ka ïing ka sem, khamtam ka jingsngewsarong ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, mait shaphrang, im slem ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. U Blei kyrkhu lang ïa ngi iwei pa iwei, khublei shibun. Katba ka ding ka dang em, katba ri Nga ïaid ïeng kren khana ban ïai sahnang shisha. Mynta bad shata. Asai hon u dang mih wat shah ban leit noh. To ngin duh ri kyndong, jingkyrmen ba kan long. Asai hon u dang mih wat shah ban leit noh. To ngin duh ri kyndong, jingkyrmen ba kan long. Ba ngi dang kren la ka ktien, jaitbynriew kan dang im. Ka shong ha phi bad nga, ba ngin sumar ïa ka. To ngin pynneh akor burom, ka ïaid ïeng kren khana ban ïai sahnang shisha. Mynnor mynta bad shata. Katba sai hon u dang mih, katba ka ding ka dang rem, katba ri kine dang bad, jaitbynriew kan dang im slem. Khublei ïa phi, Mlong ka ri Bengal, ki sngi barim na thwei ka por phi khwai. Ka hok u heng Hynñiewtrep ngi ïoh ban ai, 175 symboh phi ai. U Blei u ai ïa phi ka buit ka bor, pyrkhat pyrdan mano te ban buh dor. Ki ktien sawa sngewthiang jylliew jingmut kin ïai sawa, ka lyer kan sing khlem kun. Ka jaitbynriew sha kliar u skong phi ra, ka nam barim kane kan to kam ja. Ama ngin ïeit ïa ka ri kumba phi ïeit, ban ïeit burom ka ktien i mei la jong. Angnud ka beit u pa ïa ki khon jingim wa bha. Angnud ka beit rymaw ïoh im suk u chnong u thaw. Hikai sikai ka niam tri kyrkhu wa ïoh u ma khane. Ïa beh lang wei por i samoi jingim wa da duh i myntoi. Ïa beh lang wei por i samoi jingim wa da duh i myntoi. Ïa suk ka cha sukra u pdiang i por dei kmen i sñiawbha. Khlem sa lut khlieh ïa wa dep ïa thymme dei wa bha u thung u beh. Khlem sa lut khlieh ïa wa dep ïa thymme dei wa bha u thung u beh. Kynriam u Pnar, u Bhoi u War, u Dei u Paid Khasi Baïar. Ka jan ni. Une uwei u ïeng u pyni u dei na bynta ban ïada ïalade, bad uba ar pat ban ïada ïa ka kur ka jait, bad kaba lai ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ong kaba shlei ha bor ti. Te iba. Sei du tau yu ong ni. Iba phi treh ni em ban ye yu tut am ba si ta yu. Khublei shibun. Hawa jadi baroh nga ai khublei. Hapoh ka bri u Hynñiewtrep, Tawiar u Sohpetbneng. Ngi long ki khun u Hynñiewtrep, tang kawei ka kyrteng. Ngi ten i tur u la ki thaiñ, nga Bhoi ni la lyngnga. Khasi War ni Khasi Pnar, jaitbynriew tang kawei. Atupe, atupe sha jngai. Ha, katno ngi kmen hangne, ba ngi ïalum byllai. Katno ngi kmen hangne, ba ngi ïalum